ka East West Group of Institution Bangalore, ka Cot Admission nakamta ka Nursing but Paramedical Course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka Buy Admission ka Badunatam, but she's pa percent ka Jinyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. President ka Voice of the People Party VPP uba Ardent Mela basayomoy ula therting ya ka National People's Party NPP halor karukam Rai Jongka ban penyakun yaw Dr. DRL Nonglait ha ka election MP sitang samoy Shillong Sabha na Shillong Parliamentary Constituency. Habakran hakaji alang penithu yaw kurtong jongka party u Dr. Batskem Morbo kabalan long hayo pathar khma uba Ardent ulaong baka VPP kala sayo Dr. Batskem namar kajing nget berkajing ang not ban Shakri Hawk yakipat ba hendai ula bujing kali halor ka rai jongka NPP ban penyakun daw Dr. DRL Nonglait hakani ka election da ka baong bakan day ka bae Kumban syukudo bakane ka election habban penlong hadin kajing khlat no jong MP berem jongka Shillong Parliamentary Constituency u Dr. Ricky AJ Singkon Uba Ardent ulaang balada ka NPP ka don shisha ka jinget ha ka jingla jong Dr. Nonglait beli bekam ai sok ya u he ka Shuki MP Rajya Sabha hendai ka penyakun penban ya u ha ka jingakun election ka bakam juat bat ka badon jingya kini Uba Ardent ula kenno bagani ka jingle ka NPP ka penpau ya ka jingbam kwa jong ka ban ai bor ne ban pen kop bor ya Dr. Nonglait hendai ka spundon kam ya u kum u benta jong ka jingakun san perthai Ulo ang ru bagi pat ba kidi ban bishar bahaya kani ka rukom trikam bat ban shem ya ka rai ka badai ha kani ka election MP sitang samoy ka ban salong shen ka jing jit ka jungi u Dr. Batskem u badai u noi kai hapon ni hu o kamlo ka basuk ngi sngo tho bo pat ba u scam ban ni rengi ko ban job kambun namar ngi don shisha kata ka jing ang not o kini menta kyong ngi ru menta ngi sei du doktor na ni hu Isay do priu budan buram au snotnat tinrei bali phikwa ban pinya khon ya election ka ba ate bali phim shu ai sok da to ka Shuki Rajya Sabha dainam daina bali phim ai da ka Shuki Rajya Sabha phi pinya khon chitom ma pli Dr. DRL Nonglait da ka de ka Shuki Lok Sabha ka ba juat ba pinyo menta namar kini kinongrim kitau ki bangi ngila keren katahi kalong Kamdai begina kwa shisha ban pen kubor yau Dr. DRL Nonglait kumbakila penpau mau di berdebit ubapiang andai kadai tang bakin sipen thame yau patba kisau tho ya ka jingjob ka andai kisikwa tang bakan kam kiu kabut bangin sei to kotong ubapiang magi snow tho shai mau patba hi udang scam triang renga snow snei habang perkhat ya kani ka jingle jong kani ka party Kalau di banai sok mentai ya kani ke Shuki Rajya Sabha kumbagalong ko kipat David nama kata long ki basak shong hayeng perkhat ke deshan embo ba Ardent oni bali shisha kim ai mo ya ke Shuki Rajya Sabha shu Dr. DRL Nonglait u undon hapo Rajya Sabha Dr. Batskem undon hapo Lok Sabha ngene tai ya kata ketin ngene tai ya ke jinge ki buon balai pihak banda penshong nongrim Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Rajya Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya